Katolab yang Yoi Yagasngi Kabatamai Kasngi Jong Kaching Job Ale Wana Syakam Rajonga Nathan Nyatiap bagi AKA baro Hakaching em jongi Kibreo Kidon tam Kijing duna sudah Nila persang ban Imba Henring Nyamla Bad ki AKA ro Kiba ngibure Tang halade Ya ki jingmot Ka penjat Halade Hi Ban Hakum kata kapor Usoitan Ukloi bantu na Ya ka donot Bashisha Ba uplay Ul ai hame Ban Un penlong ya me Ukun Jong kacing jat Bet Ka ai ka ba Ka Bible ka ong Haka Stephen kong Ka Jong Petros Ka basan kal nong Ka tukon Ka ba prabat kandai Ba usaitan Usang kelan Kumno ba uwat ya kibreo Ba unyo Ban ngoy teli Ka ai ka pi ong ka lang ba Ngala tam senang ya pi Agak cim jonga Siap mamangan ong pi Kaya badan apa cimun jonga Ngasuk rumah cimun mama Ime ipai syutim bayanga I ong bayanga Kun kakso I ong bayanga kun kapojai Makicu ong yanga Kun kalalat Kun kakalamay Hey, up Ani Up Dayo Yarap Dayo ate Ani Ba yarap sangat yarap ba up yarap sebab page sebab tu beri tu ba boleh yarap Kabahan na ipi banding isyadin Isyadin gali Ani yarap Ani yarap Ani Ish, ngam lap syuk ya ketu kebreu. Pam nom laj nak keti junga ngan fun syo prolog. Ma pi ha tu ski ka bang yuan da bypass. Ngam nut syuk dengan lej ngatia atresit. Ka biang ben. Oh, pun. Oh, dah. Kas. Hello. Ha? Lakiu kali. Asuma? Oh, Asuma lakiu. Tahu ni abang nang tahu. Ya ini yang marek nak. Ya. Oh, dek. Ya, empat ben. Up. Iba. Dalam kau ingin tiba pikir akan kali. Are? Kini perlu cunga Akan thay juga ta Kamu tenang ne akan thay Kau perlu jingi uang bagadan kau ingin tiba kau pilih kita ne. MPM Ha Pet sepet Akan dengan set Ada PE bagadan Pet Kamu tenang akan thay yang ne Hi lain nak hi Oh, kamu dan pi keralek jah kau kali mak. Balik ingin ni perlu cunga Kira kum kena gajai kamu Akan thay kamu tenang ne Em perlu Kamu long kum kena gajai kamu pilih Ya ni nak ya Ada ya. Apa ngaju irap ya kiwe Kiju yang aku katakan Mengaju terang bahawan lesson disku Henry Kim ju syak yang Ki syok yang malak ki por Syok yang mama syok ada ukun mendekat syok mama
Sure mama sure. Fidan hok ban sure mama sure mama sure. Sure mama sure. Ki umat bajau. Blay us ngoto. Mendon hasenda chunga. Kat no tam o blay. Undon bat me. Haman ba. Mering mensem. Nathan metiap. Bagi neki ki bara. Ublay usha. Kenang bangin don hasenda chunga. Nathan. Lada utrai. Penbet. Ya ka jing em jonga bat jong me. Te manopat. Ban penbet ya ka. Nhìn phai minh ta shaki jing duwai bat usoitan un remno shisndon minh ta bat ka ying jungi kan lo ka ying ka bakman to minh ta nhìn phai shau jisu haki jing duwai Ko kpa chungi ba hapneng. Iwan pandem red hakmat chung me kotrai. Bat ngi kerpat yume. Bamen pen bahapat sa sisin. Ya ka jing im jonga bat unathan. Bau soitan unom la ban sensar run bor. Ha ka ying jongi. Ngi phai chame atrai. Bat wat shim no yaw men sema khoj na po jongi. Hare to ai pat hangi ka jing suk jing kmen. Bat ka bor bangi la ban phai chame barabor. Ha ka kerteng ujisu ngaduai. Amen. Mei hak baro ngin phai shu jisu lano mei phi ong bangin le jing sang chasmet Nga ong ngin le king khon. Tang ba kham saat kene ka mariang bat ban tadep gini ki kam ki jam. sharing mi khapat mei phim juang ye Ngin sai le pan. hỏi ken mei kat ne philari phla pen he pen san yanga ngas nguk men ken mei bau bleu ai kum ma phi ban long ime jonga Hre tang khanjat ken mei shaphang jong ipapan phim jukren ye Of kata te khon ka ba jangai palang. Hoi sya khon ngam jukan mau sya ban ye thu phi. Namar ka de ka kamar ngut jangi te khon. Hre sap chene khon ha ka ba sedang ulong sya ubriu baba. Ubatip ye jing don kam ha liang ra. U it ye yanga. Hre ki baro ki ja kumba kilong kumne kumba sa la ka jong. Di namar ba ka men sim jong soitan kalarung apa kedunut jongi bar arngot bat mentang asngeu ba ila sa bat I persa jong I uba kerteng unathan men shua ka jing im jongi uble shadin bat ka jing im jonga bat ipa jong phi hakmat uble pat ni bu shadin hato omla mo mei ban weng kum tau ja jing thau ba penjot yak ing kesem jongi khun men shua kalong ka ba e shisha menta ngala ban le ki baro hau ta ubu pencet poringa ngan spek andal light por ngan slit pek ye pa mo mei kapiang kin khun tang ba ngatip ubleu it yanga yapi kumju ye paru bat ngangit ba ipa idon hapdeng kajing ko jingkhia ban ngangit skem teme ba omdon kano kajing ye ladangi phai shu jisu Mano humta? Phi don hieng mo. Are dai ba taku mo? Nganang mut dai mano? Kuble ba kuble. Syong syong. Hoi ken. Ngasung blas lem ju posyo na kata gadau. Kadehi ken kata. Te kumno pia saya klanyi em. Hoi nya klan berkhoi piru kumju hi em. Hoi, ngia klanyi. Lain no tu we
tharai phi la tip hi ei kumi ale hang na Are dai ba taku. Hublay. Hoi kan mga hoi. Tang ma phi ba taku ba kan mau lem yang ngis nyau komen. Ba phi poi kum ne. Ngin ya di no da syama. kabyang ken kumi ai no daga sha special mo yungi Te kadai kan lawan kami rohan te. oh Japel wan hang na Japel Hoi pa ngalawan. Dah. Siong hang na me Ne pa dai mano. une ken deu to ba but yau to ba phen chua ai khub lei me Kublai mama. Kublai. ya me leit pai to sha Ta. Nga một ông cũng nên kinh ba. Nga yalong polo bot phi te nga kwai kin banong i. to ong ken to ka bhashi bun ka bakum ka tali lei Em ba u Nathan kin. La